Kublai pi baro sejisian ngap deng sengau bahai pi hakateng ka pathiang tam ka jong Jesus Christ nong pen im ujonga ba jong pi. Te hakani klip mat ngakwa banya sam bat ngakwa ban aimen sem che pi iwe pi iwe baro syapang kata ka jingya mare thong lane ngila ban ong ka jingya kop lane ka jingya nujor. E ka jingya mare thong bat ka jingya kop kala long shibanta ha ka jing im ka jong ngi kibriu. Nado dang red Pilio i haba pithet yaki jing thet haba pithet yaki bam ki di ki jan ki nep haba pi ai yaki khon ki jong pi haba pi ai yaki para ki jong pi lar pi ai yo way do basniu way babha but yo way shibon yo way khendiat ngai scam pintip ha yakane yaka ek banjia yaki te kat bang inang he nginang san ngila don yaka jo ka jing long ngila ra yaka jo ka jing long ngila sedang bani nujor bat kajing pule puthi ke jongi ngila sedang bani nujor bat ki kam ki jam ki jongi ngila sedang bani nujor ya kaspa ka phau ke jongi bat suki wat ya ka jinget ke jongi ublai ngila ya nujor te kan mau ka jing ya nujor bat ka jing ya kop kan satu bat kan sasyem ya ka jing kemen ka jong pi namar ublai uklem khot yanga yapi bangin nujor bat kiwe henry ublay ukhot yangi bangin pej yala de bat bangin nujor yala de nan ka bible show ar timothy ar glonong de khot ka basan ko angkumne bat lada uno unyale ro ha ka jingyale thong un ampen phong pan sniat yau lamda unyale kat badai ka rukam e kan mau ublay sengau tenat lane ublay kwa yanga yapi bangin job ya kata ka jingya mare thong da ka jingshon badda ka jing bishni ya kiwai badda ka jing sengau sarong badda kata ka jing sengau si ya kiwai henry ublay upej bat ublay ukwa yanga yapi bangin don ya kata ka jing yaisha bangin don kita ka jing ko ngu yu bat kham tam e bangin don ya kata ka jing ya kata ka donut ka balong ka ba shisha de rengi paj ha ka bible wa apostol ulong we ne ubriu ubashem shibun kita ka jing yale bat shibun kita ka jing mare thong bat ka jing yakob re ha ka bakot upol ula job yakini ka jing yale ki jong henry upol uklem ong bangala penrem yaki baro henry upol ongkumno dangi pej shiki ar timothy kalonong ka basau de khot ka banyau ko ongkumne ngala yale ya kata ka jingale babha ngala pendep ya yala ka jingphet ngala ri ya ka jingai te ko ki para ki henmen hakani khlimat yola se don na pedeng jongpi ki ba ngau sa shadin ba pisngau ba ki briu ki klet yapi pisngau ba ka jing treshitam ka jongpi kalong le no e henry sngap ha ublay uklem peninujor yanga yapi bat ki wei henry ublay upej ya ka jinget ka jongi namar ha ka bakut amdon kata ka bainong lani amdon kata ka pansniat ya ki briu ki ba job da ka jing sngau sarong ya ki briu ki ba job da ka jing sngau bishni ya ki wei bat ki briu ki ba job da ka jing le to le ublay ukwa yanga yapi bangin long kita ki biyaine bat bangin long kita ki batrai shitam hau namar kandon tang ka wei ka bainong kata ka ba ai da ublay unong pen im bat jonga jongpi hangi kita ki briu ki biyaine hau bat ki briu ki ba ko ngu yau te menta nakwa ban ai men sim shapi sangeno ban ya nujor lane ban yakob bat ki wei sange no ban pej ki khmat ki jongpi shakadiang shakamun bat pej ki khmat ki jongpi shajrong shabaneng sha ublay pet ela ka jong kata ka jingya ma thong yarap ya ki briu ki badon kam bat ki ba shem jing e ki ba shem jing jar lada pi shem yi kata ki jing e shania ho ublay bat it ho ublay ba hakawai ka sngi pin yeng hakmat jong ublay bat pin ong kum ba ong pol ngala pendep atrai om na ka bajanai henry
da ka jinglong ka ba shisha Henry ka do not ka ba shisha bat ngan ong biang sechisien ka jingim ka jingjop ka ba khrau tam ka jingim ka jongi kam dei ka bang job ya ka jingpule puthi ka jongi kam dei ka jingjop ya ka kam ka jam ka jongi om dei ka jingjop ya ka perthai Henry ka jingjop ka ba khrau ha ka jingim ka jongi kalong ka jinget ka jongi ha ublay hado ka ba kwat to ai ba ublay ko khu yangi iwei pe wei lang ba ka ni khu bor amen.